Kublai shuboni phi paro ki parlok ki video page yakene ke channel na kapor shakapor hakane ka video ngidan ban wanra ip ya ki kam ki balai apo jong ka Faith Foundation Shillong kerteng jong ka post ka balai kedai program assistant kerdan pule beran kam kedai tang graduate pass Pidai ban pendam ya ka graduate pass ha kano ka stream ki freshers ru phila ban apply ya kane ka post Bat kelas dit ban apply kedai arpu artrek agas arajar arpendreu Rukam ban apply kalong pihak ban sen ya ki dokumen ki jong pi how email jong kene ka office Ka Faith Foundation Shillong ka khwan application na ka banta kene ka post program assistant kedai full time tekino ki bakwa ban apply nya kerpat ipi ban tapet ya kene ka video na do basdang do ban tukut nang ba pintiam Kegi kerdan pule dan kampat kam tamak bai dei bat kumno kerkwam ban apply. Ka total tenure lani ka duration jong kene ka post kan kuat hadu ka shisnam. Bat kidang la ban extend kat kum ka performance jong u candidate. Bat kerdan pule dan kam graduate pass ha kano ka field. Ka work experience kada shisnam ha ki office but administration task ki freshers ru phila aban apply ya kini post ka remuneration lalega compensation kan long as per organization policy ka rukaman apply kada link ba u email jong kani ka office pinsen ya ki document ki jong pi how email jong kani ka office ka last date ban apply kada arpu August arajar ndrew Tikini ki kerdan pule beran kam Kedai ban pendap ya ka graduate degree ha kano ka discipline Nani ka field ka bali thu da ka university experience nam ha po jong ka office administration task like office assistant Ki freshers ru phila ban apply ya kani ka post skills but attributes kilong willingness to travel to project location basic financially handling skills and strong organizational capabilities. Kini ki skills but ki attribute ki ba pidai bendan. The role and responsibilities la ai hang ni te pila ban screenshot kini ki role and responsibilities dan chibun hang ni te pila ban screenshot ya kini. Te mantangin pe no akabai dei bat kumno kerkwam ban apply na ka banta kani ka post program assistant. Kaban kong pidai ban penkre ya ke CV bat ke resume ki jong pi ringkan bat ka cover letter adin kata pinsen how new email jong kani ka office tiyaw new email in sebu po jong ka description contact ffshg@gmail.com the ha ka subject line pintho post applied for program assistant pintho ak subject line ta kani Bat kelas jet kedai arpu August arajar ndrew. Teki bukwa aban apply lada pidan kijing kelip hila aban comment po comment section jong kene ke video ku bless you bon.